Remember your roots. Haba kiba bun ki bynta jong ka nongbah Shillong ki don hapdeng ka jingkyrduh um, ki arngut ki MLA ka Congress kiba la shah weng, i Dr. Ampareen Lyngdoh bad u Bah M Rapsang, hynnin ka miet ki la ïakynduh ïa u Chief Secretary u Bah D P Wahlang ban pynpaw ïa kane ka jingeh ha u. Ka sorkar jylla ha ka jingïalang ka la pynthikna ba kane ka jingeh yn sa pynbeit noh mardor. Haba kren bad ki lad pathai khubor hadien kane ka jingïalang, i Kong Ampareen i la ong ba ka daw sha lyndet jong kane ka jingkyrduh um ka long namar ka jingduna bad ka jingthut ka bording ha ka jaka pump um ha Mawphlang. I la pynpaw ruh ïa ka jingsngew ïa ka jingpynslem ban pyntreikam ïa ka Greater Shillong Water Supply Scheme Phase 3. Power fluctuation, tripping of power lines, insufficient power being pumped to Mawphlang, which is our main generator of water supply. So that has been sorted out. We've been given an assurance that the power supply to Mawphlang will remain uninterrupted by various methods, which were very technical in nature, but we understand that that will be restored. Ki dkhot jong ka HITO hynne ka sngi ki la pynlong ïa